Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki khubor menta kasngi. Sha ther kuli kan hon jong ki CRPF yap haju wei na pleng jong ki. Ka jinglong jingman hapo ka jala Manipur ampat idon dak ai hadu menta. Menong ba ka jing kan ad hapdeng ki arjai ben riu kata ki kuki bat ki mete kan poino sha kami jong ka jing kranya sok na ba ki te ki arliang mamla kim sempat lapen I bakan don kenu ka jing ya kendu pamar kaliang hapdeng jong ki. Menin ka singu blai hakapor kumbak handai beji tam ai kalami ka jing senrait kuli pamar kaliang hapdeng jong kan hun ki pulet ka jala Manipur balasan ran lang da ki sipai CRPF bat ka kunhun balat harai bekidei na ki jaj ben ri kuki ha ka ba ka te ka jing sha hartma wei na kunhun jong sipai CRPF wala dono ila ka jing em ha ka jik pen phai kuli pamar kaliang yau te balak khlat atep ka teng kumu eje kumar baladon kumba sau pulai snam karta ubadei ubanong shnong jong ka jala Bihar haba pendram halor ka te ka jing ja na kaliang UN Biren Singh badei UCM ka jala Manipur wala kan thojor halor ka te ka jing le ri khlau jong ka te kan hun balat harai bikidei na ki jaj ben ri kuki kumju kan hun jong ki jaj ben ri meitei balatip kum ka meitei Heritage Society kila pendram badbadai ban shem da bating e yakum ki te ki jing pen snew ya ka jinglong jingman hapo ka jala